ka Lur Mangkara Secondary School Risiang ka bahap po ko West KHASI Hills District ne ka ski kala penlong ya program ha palau jong school ban penpau ke jik so kemen ban ai men CMU Donald Mirthong ubala Shah Jied ban Shah Hikai pentbet ha ka wei ni kislem ai jong Hikai jong kari ke Minerva Academy Football Club ha Punjab ha kene ka ski kinong Hikai ba ki kana school klei shim ban ta kene ka program Haba ajan kena kena keski headmaster joga school uba Ronaldo Yauren ula kentu yaki weipat ki kena school bakin tre shito makasap ka phong ka baki ki don la ka long ka football la ni kan uganu ka sap kenang bakin la ban pen urlong ya ka thong ka jongki Tinggal guys spot agi kam spot re kade ru akam boleh putih mar bangne mentang nai don kinong Hikai ki bami nang ni school ki balayo kam surkar ki bami nang ni school balayo kam police ladon jen armut dia kata kadai ke ba Hikai kilabun ngai ki police ro ladon ingis kam bangin i sa kita ki ai as tani ki IPS di ban salong kita ki nong sen syar ya ka ri berkejat bener hi bro kowe te ngamai ba kanai ke kan kota hangin hai len ba ka jing trish tom jong Hikai bat kina kina school bagan senai ku irat na kapor si kapor men dapat ngi pe ke jong